Ha ka sngi Balang ka 21 tarik jong u Nohprah 2022, ka HSPDP Mawshynrut Constituency, Shiliang Wah Blei Zone, ka la pynlong ïa ka jingïalang ha shnong Sinduli, ha kaba da ki hajar ngut ki paidbah ki la ïapoi. Ha ka jingïalang ba la pynïaid da u Bah Kobarding Dkhar, President ka HSPDP Shiliang Wah Blei Zone, la ïadon ryngkat naduh u Bah Methodius Dkhar uba dei u kyrtong ka party, u Bah Witing Mawsor, President ka HSPDP West Khasi Hills, ka Kong Badariti Lyngdoh Nonglait, President ka HSPDP Women's Wing Central Body, bad kiwei kiwei ki nongïalam jong ka party. Ha katei ka sngi la ïoh ïa ka jingkren na kitei ki nongïalam bad khatduh eh la ïoh ïa ka jingkren na u Bah Methodius Dkhar. To ngin ïa sngap ïa ka jingkren jong u. Pynpaw ka nguh ka dem ïa U Blei Trai Kynrad ba la sumar naduh mynne mynstep bad haduh kane ka khyllipmat. Katne ngi don, kumne ngi long. Ka sngi kaba itynnad, ka sngi kaba iphuh iphing. Ngin ym lah ban long kumne, ngin ym lah ban ïoh kumne lymda ki dei ki jingkyrkhu jong u bun u Trai, u bun u thaw. Khublei shibun, ka nguh ka dem ka leit sha u nongbuh u nongthaw. La suri la sumar, ki la ïawan ki thaiñ Moeid, ki leader, ki la ïawan ki thaiñ Garo, ki leader, ki la ïawan ki thaiñ Nongtrai, ki leader. Bad baroh ki thaiñ Shiliang Wah Blei, ki paidbah, ki poi suk ki poi saiñ. Ka dei ka jingdie, ka jingri, ka jingsumar jong u nongbuh u nongthaw. Uba la pyntin lynti, u la lam lynti ïa phi bad kumne ngi ïoh ïa kane ka por kaba suk kaba saiñ. Khublei shibun ïa U Blei Trai Kynrad. La ka jong ka jylla, kumno ngi pynïoh la ka jong ka state, ka dei kane ka lama, ka dei kane ka symbol kaba la ai ïa ngi ïa kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Bad kumne ngi long trai halor ka khyndew ka shyiap, kumne ngi long trai halor ki, ha la ka jong ka jaka. Ngin ym klet ba ka dei kane ka lama lyngba une u riew rangbah, u kpa tymmen ba la leit noh na kane ka sla pyrthei, bam kwai ha dwar U Blei, ma ïeit hoping. Ka burom bad ka jingïaroh sha kine ki riew rangbah kiba la leh shitom ban pynim lem ïa ka lawei ïa ngi ki khun ki kti bad ïa ki khun ki ksiew ki jong ngi baroh. Bynriew ba ngin kyndit bynriew biang sa shisien kumba u Tirot Sing, Wycliffe bad kiwei kiwei kiba la leh thma ha ki por jong u phareng, uba synshar donbor ïa ka ri ba ïeit jong ngi, ba synshar donbor ïa kane ka, ïa ka India ka jong ngi. Ka sorkar jylla Assam kaba synshar donbor ïa ka jylla Meghalaya tu ki por. Ki kpa tymmen jong ngi ki la sei ïa la ki buit ki sap, ki la sei ïa la ki buit ki bor kumno ban pyllait ïa kata ka jingshah teh mraw. Imat ka la dei biang sa shisien ïa ki samla jong kane ka dong ka thaiñ ba ngin kyrsiew biang ïa ki mynsiem ïeit ri bad ba ngin sew sarong biang ïa la ki jong, ïa la ki jong ki culture, ïa la ki jong ki jingdon, ïa la ki jong ki sap ki phong kiba ngi don. Ka la dei biang sa shisien kaba ngin kyrsiew bad ngin sew sarong ïa la ki jong. Kata i Bah Kong Bada mynne i kren. Bad i Bah Rit Witing i la kren ïa ki jingkhia ki jingshon naduh nangtei na poh thaiñ Shahlang shaduh sha Moeid, shaduh sha kine ki thaiñ ki jong ngi. Da kiwei ki jaitbynriew ki la mai sew khlaiñ bor bad da kiwei ki jaitbynriew ki la mai shoh bor. Bad kaei ka daw? Ka daw ka long namar ba ki nongïalam ki kham sngewtynnat ïa kita kiwei pat de ki jaitbynriew. Kata kaba pynsngewkhia bad ka pynsngewphuh ñiangkhriat ïa ngi kine kiba dei ha kane ka generation bad ka sa pynphuh ñiangkhriat ïa ki khun ki kti ki jong nga ki jong phi lada ngim pyrkhat jngai bad lada ngi ngop shi ngop ha kine ki jingshah pynbeit, ha kine ki jingshah pynshoi.